Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ko Trai Jisu Khrist, ha kane ka janmiet, ha kane ka sngi ba ar jong ka jingduwai pynkhreh jong ngi na ka bynta ka sngi Pentekost 40 sngi, ngi ki khun ki jong me ngi wan ban pynlut shipor arpor. Bad to ïarap ïa ngi ba ngin dup lah ban pynkhreh bha ïa la ka jong ka mynsiem. Ngi aiti ha kane ka jingduwai jong ka sngi kaba ar jong ka jingpynkhreh. Bad ngi aiti ha me ïa baroh khoit ki para bangeit bad ki para briew, khamtam kiba la ïehnoh noh ïa ka jingngeit ha me. Ha kane ka sngi kaba ar ngi aiti ïa kine ki mynsiem hapoh jong me, ha khmat jong me. Bad ngi aiti ruh ïa kito kiba la duh jingkyrmen, kito kiba sngew ba ym don ba ïeit ïa ki ne ba pdiang ïa ki. Ïa kine ki artylli ki jait briew ha kane ka sngi ngi aiti ha me, ha ka jingdon ba maïan jong me, ha ka dur jong u Kpu, ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Shimti pura ïa ki ko Jisu. Kdup ïa ki ha ka shadem jong ka jingïeit ka jong me. Bad ïalam ïa ki sha ki pynthapphlang kiba jyrngam. Ngi mane ïa me ha kane ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Ngi ngeit ha me, ngi kyrmen ha me, bad ngi sngewnguh ïa me. Na ka bynta ïa lade ngi pyndem ha me. Bad na ka bynta kito ki bym ngeit ha me, ki bym kyrmen ha me, bad ki bym sngewnguh ïa me. Da ka snam ba kordor tam jong me ba me la phlei ban sait ïa ki pop ki jong ngi. Khamtam ïa kito kiba leh beiñ ïa kane ka sakramen bakhuid tam. To ai ba kan sait da kata ka snam ka jong me. Te namar kata, da ka jingsngewnguh, bad da ka jingburom, bad jingnguh dem mane ha khmat jong me, ngi sngew ban rwai ïa kane ka sakramen kaba sah rieh ha pyrthei. Ko mei ko para, ngin shim na ka lynti bneng ïa ka nombar 183. 183. Ngin rwai ar dkhot. burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta barabor junom la junom. Amen. Kum ka jingpynkhreh kane ka sngi ba ar, ngin shim ïa u Rosary jong u Mynsiem Bakhuid da ka jingshitrhem, bad kumba u Mynsiem Bakhuid u la hiar halor jong ka Maria Theisotti, bad u wan hiar ban kah syrngiew ïa ngi, ban pynkylla dur ïa ngi ba ngin long ki briew kiba thymmai ba dap da ka jingshitrhem ha u Mynsiem Bakhuid. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap. U shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Bad la kyrkhu ïa u sap ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. U Mynsiem Bakhuid un sa hiar halor jong phi, bad ka bor jong u Bakhlieh Tam kan sa kah syrngiew ïa phi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyndap ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntin ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pyntin ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ko jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkyntang ïa ka jingim jong ngi. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ha ngi da ka ding jingblei jong me. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ko Mynsiem Bakhuid, ka jingkular U Trai jong ngi, pynkylla ka jingim jong ngi da ka jingai ki soh bad ki sap ki phong. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Wan Mynsiem Bakhuid, pynshai ïa ka dohnud jong nga, ba ngan ïohi ïa kiei kiei kiba dei jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka jingmut jong nga, ba ngan tip thuh ïa kiei kiei kiba dei jong U Blei. Wan Mynsiem Bakhuid ha ka mynsiem jong nga, ba ngan long tang jong U Blei. Pynkyntang ïa kat kaba nga pyrkhat, nga kren bad nga leh, khnang ba kiei kiei kin long ha ka bynta ka burom jong U Blei. Amen. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu, ngi sngewnguh ïa me Jisu. Na ka bynta ka jingkular jong me, Mynsiem Bakhuid. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. O Mynsiem Bakhuid, wan sngewbha ha ka dohnud jong ngi. Pynkylla ka dohnud jong ngi, synshar ka jingim jong ngi baroh kawei. Pynkylla ka jingim jong ngi, O Mynsiem Bakhuid. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jingkyrkhu Jisu, da u Mynsiem jong me Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To wan Mynsiem Bakhuid. Ngi don ha jong me. Haleluya. Haleluya. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Shimti pura ïa ka jingim jong ngi ko Jisu. Ha kane ka sngi ba ar jong kane ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka sngi Pentekost, ngin ïa puson shuh shuh kumno ngi lah ban duwai, ïohsngew ka sur jong U Blei lyngba U Mynsiem Bakhuid. Pynshong nongrim ïa ka jingpuson ha kane ka sngi na kitab banyngkong Samuel, ka lynnong kaba 23, dkhot kaba 2. Namar kata u Dabid u la wad jingtip na U Trai: Hato ngan leit ïaleh ïa kine ki Philistia? Te U Trai u la ong ha u Dabid: Khie leit ïaleh ïa ki Philistia bad pyllait ïa ka Keila. Ka ktien jong U Trai. Ha kitab banyngkong Samuel ngi ïohi katto katne ki dkhot ïa kiba u Dabid u kylli jingmut, u wad jingtip na U Trai, la un leit ïaleh thma ne em, la dei ïa ki Philistia ne la dei ïa kiwei pat ki jaitbynriew bad ki jaka. Ka jingwanrah ïa kane ka jingpuson ha kane ka sngi ka long, ma ngi kum ki Khristan, ngi kum ki Khristan, hato ngi ju wad jingtip ne em na U Trai shuwa ba ngin leh ïa kano kano ka kam? Ka Baibl hi ka pyni ïa ngi ba ngi dei ban leh kumta. Shuwa ba ngin leh ïa kano kano ka kam, ba ngi dei ban leit ban wad jingtip na U Trai, lada ka dei ka mon jong u, lada ka long ne em, lada ngan jop ne em. Lada ka long, namar lada U Blei u mon, U Blei un sa ong kan long. La phi jop ne em? Phin jop lada U Blei u la mon bad u la ong khie. Tang ba ngi ïa U Blei ngim ïohsngew, ngim ïohi. Kumno ngin leit ban wad jingtip na U Trai? Lane ka jingkylli ba ngi shim na kane ka kitab banyngkong Samuel, kumno u Dabid u leit wad jingtip na U Trai? Ha kano ka rukom u Dabid u la ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ba ong, khie leit ïaleh ïa ki Philistia? Kumno u ïohsngew? Kane ka dei ka jingpuson jong nga marwei. Ban sngewthuh ïa kane, kumno u Dabid u ïohsngew, ngi ïoh jingshai na u Paulus Apostol. Na u Paulus Apostol. Ïa kane ngi lah ban shem na ka shithi jong u, jong u Apostol nyngkong, na ka lynnong kaba 8, ha ka shithi sha ki nong Rom, ka dkhot 26 bad 27. Te u thoh kumne: Kumjuh ruh u Mynsiem u kyrshan lem ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi, namar ngim tip kumno ban duwai kumba ngi dei. Hynrei u Mynsiem da lade hi u kyrpad na ka bynta jong ngi da ki jingud ki bym lah batai. Bad uta uba ïit janai ïa ki dohnud jong ki briew u tip ïa ka jingmut jong u Mynsiem, namar u Mynsiem u kyrpad lem na ka bynta ki riewkhuid katkum ka mon jong U Blei. Te hangne ngi sngewthuh kumno u Dabid u ïohsngew ïa ka sur jong U Trai, lyngba jong u Mynsiem Bakhuid. Lyngba jong u Mynsiem Bakhuid. Namar ngi na lade, hangne u Paulus u ong, ngim tip kumno ban duwai. Hynrei lyngba jong u Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem Bakhuid un hikai ïa ngi. Kumba u Jisu u la kular, haba une u nongpyntngen, u Parakletus, un sa wan, haba u sa phah na U Blei, un hikai ïa ngi ïa ka jingshisha baroh khoit, kumno ban duwai ruh khlem pep. Hangne u Paulus u ong ban duwai. Hynrei u Mynsiem da lade hi un kyrpad na ka bynta jong ngi. Te haba ngi duwai ha u Mynsiem, to pray in the Spirit, te ngin sa ïohsngew kein ïa kata ka sur jong U Blei uban kren ïa ngi. Tangba haba ngi duwai ha u Mynsiem, ngi hap ban klet, ngi hap ban klet ïa lade. Ngi hap ban klet ïa lade. Ha katu ka lynnong kaba ngi la shim mynnin, lynnong kaba nyngkong jong kitab ba nyngkong jong u Samuel, lynnong kaba 10. Ngi hadien katu ka bynta kaba lai, hadien ba u Saul u la ïakynduh ïa kitu ki prophet, u la kylla long kum u briew. Da uwei pat u briew hangto. Bad u la kylla namar ba kitu ki prophet ki la dap da ka jingshitrhem ha u Mynsiem. Ha phareng ïong ki don ha kata ka ecstasy. Don ecstasy, te une u Saul ruh u la kylla long kumta. Te ngi ruh haba ngi duwai ha u Mynsiem, ngin kylla long kumta. Ynda ngi la kylla long kumta, ngin sa ïohsngew ïa ka sur jong U Blei hi uban kren ha ngi, bad ïa kata ka jingkylli jong ngi ngin sa ïoh jubab. Lada ngi dei ban leh ne em. Lada ngi dei ban leh ne em. Te kata kaba u Paulus u hikai ïa ngi ba ngin duwai ha u Mynsiem. Namar ha kawei pat ka dkhot ngi ïohi ba haba ngi duwai ha u Mynsiem, namar ba ngi ïa ka jingkum ma ngi, ngi shim ïa lade. Ka jingpyrkhat kaba ma ngi ngi don, tang ma ngi hi ngi tip. Te kumjuh ruh, ïa ka jingpyrkhat jong U Blei, ïa ka jingmut jong U Blei, te tang u Mynsiem jong U Blei uban tip. Bad une u Mynsiem jong U Blei, haba ngi duwai da u, ngin sa ïoh ïa kata ka jingtip. Te kumba u Dabid u la duwai. Khlem pep, ym da thoh janai, hynrei haba ki briew ki wad jingmut na U Blei, hano ki leit? U briew uba ki dei ban leit dei u lyngdoh. Ha ka Jutang Barim ruh dei U Blei, dei u lyngdoh uba long ka lynti, ne uta u lynti ha phareng ïong medium, ha phareng u briew bad U Blei. Te leit ha ki lyngdoh, hangne hangto khlem thoh shai ba dei ba u leit sha ki lyngdoh. Hynrei ngi lah ban shim ïa ka jingmut, ïa kaba kato ka jingleh jong u Saul, ha ka jaka ba un ap ïa u lyngdoh, ap ïa u Samuel. La ong ban ap hynñiew sngi, hynrei u Saul u khlem ap ban kylli, ban wad jingtip na U Blei, hynrei um shym la wad, kumta u la leh ïa kaba U Blei um shym la sngewbha. Te namar kata ma ngi ruh, ma ngi ruh kum ki Khristan, khamtam ma ngi kum ki Katholik, ngi don ki lyngdoh sohblei kiba long ki lynti hapdeng jong ngi bad U Jisu bad U Blei. Te kumno ngin leit ban wad jingtip na U Blei? Na ka bynta jong ngi Katholik ka long kaba suk, ki lyngdoh sohblei ba ngin leit sha ki. Bad na lade ruh ba ngi lada kumba ngi i ki don ki briew hapdeng jong ngi, ki para bangeit jong ngi, kiba ma ki ruh haba ki duwai, ki shong ban duwai, ki tip. Teng teng ki don ki briew ngi ong ïa ki, ki counsellor, haba ngi leit sha ki, ki duwai na ka bynta jong ngi, nangta ki ïohi wat ïa kaei kaba la jia bun bun snem mynshuwa. Namar ba ki duwai ha u Mynsiem. They pray in the Spirit. Te dei na kane ka daw. Te kumno ban duwai ha u Mynsiem? Ngin duwai ha kane ka lynnong kaba 14, ka shithi banyngkong sha ki Korinth, lynnong kaba 2, hangne u Paulus u ong kumne. U briew uba kren ka ktien ka thylliej um kren ha ki briew, hynrei ha U Blei. Ym don ba sngewthuh ïa uta, namar u kren ïa ki jingmaïa, ha ki jingmaïa u Mynsiem. Te ha ki retreat center, ha ki group charismatic, ngi sa ïohsngew jingduwai ha ka ktien ka thylliej. Hooid, ka jingduwai, katu kaba pynlong ïa kito ki prophet ba u Saul u ïakynduh ha lynti, kiba don kata ka ecstasy, haba ki duwai, kum kine ki nongduwai, ki duwai ha ka ktien ka thylliej. Te ba kumta ngi duwai mut kum u jingkren bad jingbatai shaphang jingduwai ha u Mynsiem da u Paulus, ngi duwai ha ar rukom. Ngi duwai ha ka ktien ka thylliej, te mut nangta ngi duwai ha ka jingmut jong ngi ruh. Ar jait rukom duwai ha kajuh ka por. Haba ngi duwai ha ka ktien ka thylliej, ka mut ngi duwai direct ha U Blei, bad ngim don control haba ngi la aiti lade ka por ban duwai. Te kum kine ki rukom duwai ngin sa tip ïa ka jingmut jong U Trai. Te nga ïawer ïa phi ba kumno ba ngin tip bad ngin duwai, ngin ïohsngew, ngin tip ïa ka jingmut jong U Trai na ka bynta ka jingim jong ngi, ka long ba ngin duwai barabor, duriap ïa ka ktien jong U Blei barabor. Ar tylli kiei kiei ngi leh lada ngi kwah ban ïohsngew ïa ka sur jong U Trai. Te ka mut haba ngi shong duwai, ngi hap ban jied ïa ka jaka, khamtam lada ngi don jan ïa ka ïing mane parish, lane kano kano jaka ba buh ïa U Jisu ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan lei lei. Hangta ka dei ka jaka ba bha tam ba ngi leit ban duwai, ban shong, rah ïa ka Baibl bad duwai, bad ngin sa ïohsngew. Kum ka nuksa, lehse ngi shong duwai, phi don kawei ka jingkylli na U Trai, phi shong ban duwai, bad ka Baibl hapdeng phi bat, bad phin sa ïohsngew kum ka jubab, lehse phin sa ïohsngew ïa ka jingpasiaw, plie na kata ka kitab, na kata ka lynnong, pule ïa kata ka dkhot, bad phin sa shem, oh, kane ka dei ka jubab. Te kane ka dei kawei ka lynti ba kumno ngi lah ban tip ïa ka jingjubab jong U Trai ïa ka jingkylli jong ngi, la ka long ka mon ne em ka jong u ba ngin ïaid ïa kane ka lynti, ba ngin leh ïa kane ka kam. To U Mynsiem Bakhuid to un ïarap ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka jingim jong ngi, ngi dang ïaid kum ki pilgrim, ki pilgrim jong ka jingkyrmen ban poi sha ka thong ba ngin ïohi ïa U Jisu kumba u long. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Ko hynmen ko para, hooid ngi ïohsngew ba U Mynsiem Bakhuid un ïarap ïa ngi ba ngin leh ïa kano ka kam kaba sngewbha da U Blei. Te namar kata ngi ba shong hangne to ngin rah ïa ki kti jong ngi ha U Jisu, uba la don ha ka jinglong kaba im bad kaba dap da ka jingsngewphieng, lada ngi lah ban mutdur ïa ka jingmaïa jong ka jingdon jong U Jisu wat lada ngim ïohi. Te namar kata lehse ngi don kino kino ki jingkylli kiba ngi lah ban kylli na U Trai na ka bynta kane ka kam, hato ka dei ka long ka mon jong me ne em. Te namar jong kata, ryngkat bad ka jingaiti ïa ka balang baroh kawei, khamtam ïa ki bishop, ïa u kpa bakhuid, khamtam eh ïa ki cardinal bad ki lyngdoh soblei, khamtam kito kiba trei shitrhem na ka bynta ka jingwanrah ïa ki mynsiem ban phai pat sha U Trai. Te ryngkat bad kata, ryngkat bad ki jingkylli jong ngi ba ngi don ha la shimet shimet na U Trai, to ngin ïaroh ïa U Trai bad to ngin duwai ha U Mynsiem ha kane ka por. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu Messiah, la, la, la. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ngi mane, ngi mane ïa me Jisu. Ngi mane, ngi mane ïa me Jisu. Ngi sngewnguh. Ngi sngewnguh, ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ngi sngewnguh, ngi sngewnguh ïa me Jisu. Ngi ïaroh. Ngi ïaroh, ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh, ngi ïaroh ïa me Jisu. kane ka jingduwai rosary ha U Mynsiem Bakhuid, kane jingpynkhreh jong ngi na ka bynta ka sngi Pentekost. Bad haba ngin sa leit thiah, ngin kyrpad ïa U Jisu ban ker ban da ïa ngi, ban sumar sukher ïa ngi baroh shi miet, ba ngin dup lah ban khie biang lashai ka sngi, ba ngin dup lah ban leh ïa baroh khoit tang na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Shimti ïa ngi, shimti Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid. Ba long haba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud Bakhuid tam U Jisu. Ko Dohnud ba tlem jong ka Maria. Ko Joseph Bakhuid. Ko Mikhael Bakhuid. Ko Gabriel Bakhuid. Ko Raphael Bakhuid. Ko ki angel bad ki riewkhuid baroh. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.